Kajingkiu ki kam sniu kum ki kam tu kam thim bat ki weide la jan man la kasngi kala penti kana baka jella kham tam kanong ba shlong menta kala sha sen shar how drugs na lor ki weipat ki jingdi ki basniu ki brio ki bangat hakini ki jingja jong ka jing sha tu jong ki jingdon jing em jong ki kilakran artatin haki ba bon ki liang wat ban le cheki pulet namar bah ka jing so thu jong ki brio ki bale yakini ki kam kimla asho ban pan pha ya ki mar jong ki bat ki dang beteng ban le namar ka jing bom don shu ka jong ki ya ka jing shap tieng hakani ka khubor ngin pen I halor ka we ka jingja ka bla ja ha ka arpo khondai tare unailar arajar persan ha ka yeng jong ka kong s majau ka badan ha maulai mau konro hajan ka school Grace Academy ka bla sha tu ha ki brio ki basuba de ki nongdi drugs ha ka ba kini ki brio ki bale e ka de ka kam ha shwa ban rong sha ka te ka yeng ka badang shna ki la pen kala khong pong ya ki nar ki badan ha khardop da ka ba ki la yo ban rong tu ya ki wire boarding electric da ka ba jenrat bat kat tu kat ni ki tiar bat ban penjot ya ki we Hakaji yakran bat ka kong es majau kala ong bahaka te kesngi kidang pen kre ban lech thau ya ki jingkhang ban pen daj yet ya ka te ga yeng ka bakila shna ban lech sa no pen ban kila lap baki wire boarding electric hakil lai mala ba shajrong jong ka te ga yeng kila sha kho bat sha law lut hakin nong tu kalau ong ru baki dang sange tre hakini ki artayo namar ki jingting khu hayeng hasam bat ban pen pau baki nong tu ki basuba baki de ki nong di drugs kilara tang ya ki wayar lam kat tu kat ni ki tiar bat penjat dusman ya ki weipat hakaba kila kho lut ya ki seng baro ki bala besu ya ki wayar ngi perkat hayeng ba men ta hasmi in yalam na ikinong tay ban wan thawi ki yet ki namar ba ngin yo wan pendan kam no ikini ki pen ban ha bangi rung hang ni ngilap pen ban ba laot lut iki wayar pero khat tingi dap tak di smol ngo ke na ki lan ni perkat tingi lap ba kadan naga main gate ki kun ni kinar ki jam be na jrong nang ta kabasa luar pan kilat na po kawi ke jengkang ki pen pat ya ke yet iman ti sim be yo hok mo dan pedeng ti suple be ya kata ti kila la ya ni kila asu le dusman artat hi tak bagi berat ya ki tiar kita ni baru kata kumalo ila ke tulot tu kejinglut ti namar ba kidon kitiar ki badang saru ti ngatai da kumnu ru silak arpo ti kemet kala silak arpo ni silak laipo ni ngimnang banda antar ba kumtahi namar ba kabaitre ngimpat dep siulut kum fiskari yin ba subi buntu aslam na kamu ngimsim islam tamba kadon ka ba minta ka nung yebun kijingja yeng hasem menta ni yeshwa na mangi mun saya wan sano ting yeshwa kum tu te bangim pada lapor tende jingsha keempat daslam kani kadang long tang kum ta tang atayo lai tayo kum tahi te na wat ting wan mi barabor seni iwan mi barabor kalong atayo lai tayo kin bangklem yo wan mi shu seni tamanu dengi peti kala dengi wan ta si ke ja kum ni tingin ong shu kum nung nang batai shu mentara si jingwan jongi kalong bet ben wan thawi ke yet ben wan thawi kini jingkang berokhat ban pandai yet no mengin yo wan sa seni ngim las ngotu namar ba kim sim wade ki bal lani wade kinu kitiar ki no ki sim tang wayar ki ot no tang ya kawai ka machine ka ba kadai ka machine ka ba kedai welding machine mati ya ketur ki ot no intang butu balong unap yang tu ki ot nang ta almost ki sim tang ki bayar bet hinga da shu yu ngatang ba ki spoil lut pat wat ye kini socket so wat ye kini ki switch ai ro ki dan baki support kin jerat tu ki la penjat kamun hakawai pat kaliang kadi kalong me kalong baka klam ujor dak e jahar namar kalong tang ka jing penthot ya ki pulet namar babun sien ki brio ki balle ikene ki kam ki dei ki bam dan kam don jam bat ban ben rap baki pulet ki dei ban penjor tang ya ka jing pahara kham tam hakate ka than klam ai FIR namar ba bun sien ni long tang kumbangi rungi ai ka harassment ni ki polis namar balle tayo kem ni ki brio ki long tang ki kena ki ba dan kam dan jam ki im haka kaba pendan kam ki jingdi ki basniu ti kim la ki arshu
sedang dekikam ke ba kinle dekikam beain sudah. Tena tak ada ngas ngau ladang ngile ikan ni ngin FIR longtum ke harassment tan ni polis te tang kawai ngas ngau kwa banganong bana kaliang jong ki polis ru lada kalong kabala kindaya rap tang ban para ban patrolling ya kini ke jaka sini kitan kamtam kini ke bypass ni kisem sitam ha kini ke jaka sini kamtam inside kala jabun sin kamdi ke baja tang mentah kani ke jing syatu nang te na po lang libon ro men kani labon ke ya tang dan sim dan jing pentip sunu kala sujak tu handi kilaja ta ki babun jat ki bagi ja kong kini kiba jing syatu handi ngat rai kim ya pentip sunu te ke sudam no tu Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya